KCTV Lawan Rashapi daga Frank Motors Kajaka dekali ke Batamai jangka Tata Motors Halat ko ni Shillong Ringkat baka Net Foodish Ordan mapi Nginwan Ramani Hakir dobyeng jongpi Ka Joint Action Committee Khatwei Shnong Apa Shillong Ha ka sengi balang ka arpesan teruk jemang arajar arwar Kila lek pen pensengau hakmat usembut Menteri Rangba ka Jelau ba Prestun Tensong Uba pedru ikatnat sambor deng apa kejela ha kebai dei ba kajing jongki pai ba nong shong snong jongki khatwei ligi snong gathang apa shlong ban let siu ya ka bai thang boarding sha ka office jong ka Meghalaya Energy Corporation Limited ka badan ha IGP Point Shillong nakaliang jong convener ka Joint Action Committee ba Lionel Nongklau ule thu ba ka committee kala kentu yo sembut Menteri Rangba ba unwat ikilat kilenti bandang penne bed ya ka jing siu bai thang boarding ha apa shlong Kenang bakan ombu jing ya kipat ba. Kalong halor ka jingkerpat nakaliang jong Joint Action Committee jong khatwei television nong. Haka bai dei baka jing sha panhap yakini khatwei television nong. Sha na kani ka operation long distribution subdivision sha ka umlingka distribution subdivision. Ti baros ka ta kini kisnong ki ha kani ka operation long. Hakabai day become a silver light, hakabai day become new connection, hakabai day ba't penung kam. Henry kendit ni suyo kubor ba, hakini kisi benai ba, kini khatwei television nong kim hapsu andi kala hapsin siapa umlika. Tindak kaliang juga junction komiti ngelapan pa bajing persya ka bajur, ba kumno katei ka operation long ka office ka ba marjan ba kisnong ngujongi. Ngim longsho ba access ka to office henry nya haban link saka umlika. Dikani kajingwan kajing minta kalau ba ngimpen sengau su menteri kalau ba kipat ba nong song jong ini kami tidak kila jenja makin hap ban wan sidu sini sisulong tang ban siwe ke belai tang kabai kali ke tang ya kabai belai du kisem jenjar bikin si kumno kin hap ban penut sa kabai kali sanspa duspa tang na konta ka kam ke jongki ha kabai de bikin kam lai tindak kali yang jongi mentang iwan ni ban wan apil jauh Deputy Minister bade ko in charge of power ba un penne un pensa be yakini khatwei television nong ki ba judan bora iskarta hakatika operation long distribution subdivision ti ni hagar ha kajing kendu ko jongi ba Deputy Chief Minister ula ai ga assurance ni ba nadu next month ni ba kini khatwei television nong kinne ba kin sa be hakatika operation long distribution subdivision Ti ngimdo jikremen namar mara kali jum sa la jikremen baru la ong bangin da pentikina hakamat jung ki khatwei ngut kini ki rang basnong ki bangya dan menta tina kali ka jung ki pen pa ka jing sokmen bang ui ba upriang ke ka jikrepat ka jung kamnan kanu ka jing pinjok ti nirung institute ba SDO jung ka operation lo ba ong ba kisnong ki jung ki kila hap sa ka umlingka Tingi konsol ikni ki pat nong song song kini kina mak song ki ong imyo jing tek imyo jing thoi ka sulong bet bakani ka jing le ka dei bet na kam ta convenience jong ki officers kam dei na kam ta convenience jong ki public jong ki pat pa haba hi sengi ka office haba hi boy ka office kalong ban pensuk ban penjan ki pat pa hendai ka jing le ka jong ki kalong ban penjenjar ki pat pa ti ya kani nakaliang jing kini nakaliang jing khatwei television nong kim la yang ya ka jing le ki jong bat ngi ru dono ban ta ka sengi ni ngin le television nong ki thau ngin penbana Baik baka haka bai hi baka kam boring ka kam lai ka kam yu ngin ne ngin sa baik hang te operation long distribution subdivision kemajuan ko bolas kan kemana do kan lang tala shimnai tam apa dia bening ikhram da yu namar ba gila bun ba menta haka ni ka scheme ka bathmai menta gila bun ki bagi wan rai ki transformer ka bathmai gila kidan ki cakap ki balaki kidan ki cakap baruna ya kani tingin saya keren bakani ka operation long nomor kalian nakaliang juga operation long subdivision group ngai kelawan jurip nakapor panpet ya ka jingduna juga lain kemalong kisnong jungi menta ka lain ka yang dei kidan kisnong ki bahab saka ki wi kisnong ki duna ya kani nakaliang juga sung tingin nong song thak na menta ka bit ka piang sebat ni ya sebat banyak rilang barki officers ke badai nak te ka operation